Kublesibun parlok saya sempat akan ke video nganai kijimen tiap ya ki kam balapan lai da kan nigrim shillong nam da ki post jong ki konsultan IT sel. Bat sampai ya kan ke video hadu mandakot ngan bertai detail load akan ke video. Te parlok ada video iba dang thamai akan ke channel semua apa nak ya kan ke video bat kumjuru ban subscribe ya kan ke channel. Ka nigrim shillong ka khot application ni phi ban aten direct ha ka walk in interview namun ta ki post jong ki consultant IT sel ha ka sautrek uri sumbar ajar pulai ka bdei ha ka singibar ka ban sapoi te ha kini ki post jong ki consultant IT sel ki number ki post ki belat ka don tang ka we bat ha karta ka filam apply ka dei ha karta ka bakhat pra hadu saup sansnam karta bat ha kinsiu ka banyop khna hajar ha ka shibnai te nabanta ka karan pule ki shim me ki blapndap ya ka master degree ha ka computer application lane computer science lane pidei ki blapndap ya ka degree ha ka computer application lane computer science te komno filam apply nabanta ka nigrim recruitment arjar apply ha ki post jong ki consultant IT sel job te parlok ada pikuam apply pihak ban aten direct ha ka walk in interview paralang ha ka standard application form ka CV ha ka plain paper par aya ki detail jong barok ki education qualification bat experience par artli kadur passport size bat pidei ban ra ya barok ki relevant document bat ki qualification bat experience ha ka original bat pihak ban wanra ha ka original document ha ka porlong interview ka tarik long interview kadai ha ka sautrek uri sumbar adar pulai ha ka por karwai bj am bat ka jeka kadai ha administrative block nigrim shillong te parlok ada pidon kano kono kapat ka ba pimpat sai bha sewa ban comment ha ka neka video te parlok ha ka neka video tang kini jimen tiap bat ngini pejpat ha ka wika video kublesibun.